真是是。Hello, perlok borong apa yang sobai pi sa sin ha kana ke channel ke jonga da ke jigar parit ke jonga pi bar ke page ya kana ke video yo le se don pedang jong pi ke bedang wan thamai kana ke channel songba ban ai ke jing kersian ke jong pi da ke share like but subscribe ya kana ke channel ku blai shibun ya pi bar ke page ya kana ke video kana ke de ke kubor sepang ka thama Pakistan bat Afghanistan kana ke jingja hadu kana ke por ka arah pratri krumpang arah cara punriu jingmi ki pajba kum kata ka displacement ki sengyerap ki banabari kum ka Red Cross bat ka UNHCR ki layathu babun teli ki longying ha ki thain patika bat ghos ki lapet krat na ki sinong jongki namar ka jinga siat bom ka bajur ki khubor ki layathu ba palat chi phawajar ngut ki nong Afghanistan ki lapet krat sya ki thain ba khamsingan di jaka sumar ha hospital ha Kabul bat ha khos ki laldap kenter da ki ba mansau bat ki baduna dawai bat kasnam jingkhang yo khaput ka Pakistan kala khang khardep ya baro ki khardop khaput kum ka border crossing kentup ya ka torkham bat ka chaman kane kala pensange ya ki kali kitmar bat kitmar bam kabala banwanra ya ka jingkerdu bam ha Afghanistan hapo kine ki khendiat sngi jing ya keren na ka international community ka ri China kala kentu ya baro artili kiri ban sange eno ya ka jing ya siat bat kala terwa ban long kanong penbej kum ka meditor ban ya keren yesuk ka United Nation ka Security Council ka bala temu ban penlong ya ka jing ya langkerki ban ya keren halor kane ka thama ka bala ban kta ya ka syong suk syong sngan ha ki than South Asia baro ka we ki bor sipa jong ka Taliban kila pen kre ya ka mobilize ya ki tang bat ki tiar thama ki bakrau sa upur deren lan unong ai khobor jong ki uzabi hula mujahid ulama ham ba ka Afghanistan kala long ka bala pen kre ban ya da ya kari lada ka Pakistan kam sange ya ka jing hiar thama impen pau na ka sarkar India ka tanat Ministry of External Affairs jong ka India kala pen mi ya ka jing tho ka baong bakadang budin bahaya kane ka jing ya umsnam ka India kala kentu ya baro arliang ban kiar na ka jing penyap ya ki pajba bat ban penbej ya ki kam lengba ka jing ya keren ka India ka sangokhi ba kane ka thama kanla ban pen ki imbiang ya ki kenhun leno ki bala ban kata ya ka chong suk syong sngan jong ka than South Asia baro ka we jing ya da yo put don ki khobor ba ki spy India ha ki than khaput bat Pakistan kilalong ki ba fikir kum ka hai alat ban pej benia ba kane ka thama kanom kta ya gari India khublai sibun ya phi baro ki ba pej ya kane ka video insi kandupat next video